yin sedang no ekani ka jing shakri ka jongi ha kani ka stem ngai kuble ye piba ro iwe na du item besar ni badan lang bat ngi kita khot komiti balang ki hep khna baro kinong kit kam jog jeseng khna ngai kuble ye pi iwe ha ka kerteng jong uji sukres ka kerteng unong penem jongi bat ngai kuble ru ye pi ki hep khna ki bapet ya kani ka program jong ka jeseng khna balang Presbyterian mau ro lingba ka YouTube channel jong ka balang bat haswa bangin ya chaprang habai dei ba kani ka jing seng ine khmat jong ublei ha ki jing duai nginya duai kabrip ki khmat ka nginya duai kabrem nginya duai dangdan ki bapet kabrem dong ini duai atrai ublei bokpa jungi baha beneng ni aingu ya me ya kajing dan lem dan ringkat ka jong me ha kajing im ka jongi bangi yo pat ya kani kalat banwan kiu ningkong ha ka yeng ka bakut ka bakentang ka jong me kum ki hep ki baret isn ei ku pa ba iet habangi dan kum ni ha ka yeng ka jong me ben kentang ya ki do anut ki jongi bangi la ban shongkhop shipor jisu ba iet ban ngap ayu ba ka ktien ka jong me ka dan ban kran hangi kum ki hep ki baret ha kani ka step ya lam ya kani ka sngi hi baro shisngi bangin yo ban shakri lai lu ya ka kerteng ka bakut ka jong me dan lem dan ringkat a tribe iet ya kani ka sngi hi baro shisngi ngi buti kani ka sngi ha ka sang tible budan bor ki jong me isn ei ru ku pa banang ya lam ya ka jing im ka jong ye badang sa asla jo kani khandong wat la kani ka perthai ka long ka ba ikun rum kan ram ji su bi ringing it skempat ba la dangi dan ka jinget hami a tribe iet ni la ban job ikita ki ei baro sngo ko pa ki jing duai ki jongi ki shakri ki barit bat ki batalat bat tuma pro ki pop ki jongi na bai ki ni baro ngi pan ha kerteng Jesus Christ na pim jongi amen. Bat mentapat ngin yo ya i nong puli na ya ktien ka jong ublei na i iban la walang bat hadien kata ka jing duai na i dajiet warjri bat shwai kata ngin yarwai ka jing ruai ka ba arpho na ka kot jing ruai khna ka jing ruai ka ba arpho ka baong jisu jamnut bat babha pet sha ibaret kumnga isnei banga biet e sha yanga banwan bangan wan shamir baro south li kit khat ka jing ruai ka ba arpho Jamnut bat babha becha ibar bet kumnga isnei banga bide shayanga banwan shami banyo wan shami natrang trai ba yang awakang hakahi makujong mi atu ai bangan syong de ngadakwa kum mi bandong hajan jong mi ai ngan shong mi ba is nei bat pasun panong kum tangam snohun dengan yaro jiu nom du ngan syakriya meru kum taka perthaikan i ya uji sudah ngahi
ngan puli na kitab sam lenong kablai puwe di kot bakat we ale pi ki kon tas ngap yang ngan hi kai happy ya ka jing shapting utra ue uta ubre ubakwa ya ka jing em bat ubait bat bun sngi ban un yo i ya ka babha to sumar ya la utlet na ka bastil wat ya kirim yang shuntur jong me na ka bakran shukor token riang no na ka basniu bat tole ya ka babha wat ya ka jing su bat to but ya ka na mata ka purom le man Doi ne doi. Kumni pasai sin trai sungi yo ban wana ne ka step jangan ka ski trai sungi msimla kan da ngum msimla ino ingi ski por bele le jing jing trai su dengan ka por ba menta kum ki khon la ban kiyo ne ka yem khoi ba kan tang ka jong me mendan kat kam tam kan ka jing sakri jong yo ba sedang ada ba wai no jong kan trai su men yala me ni ne ka jing pencai bor men sim ba khoi jong me trai su mendan kat kam tam kum ju ino kren trai su badan ka benta ka ba khra trai su ban sama pren jong ne ka por trai su dalam memecah sungi por barang saja jing doi pan kini barak keteng Jesus Christ. Amen. Ngapen pau ka jing sngongu ya i ibanala wa alang na kabenta ka tu ka jing puli ka jong pi na kaktian ka jong ublay ka long ka basyay bat ngapen pau ka jing sngongu ya i dejit war jiri ibla bu hau blay ha ki jing duai tu ublay un kurku ya ka jing im ka jong pi kum ki hep khna ba philala ban pendap ya la ka jong ka benta bat menta ngin yo no pat ban yo sngo ya ka jing penbena na i general secretary bat hadin ka tanga kerpat ya ki oshers bakin sngo bhaban walam ya ki jing aingu shini shakmat bat nang tanga kerpat ya i Mr. Daman Renja ba in sngo bha ban pen kentang ya ki jing aingo kini ki bangan puli kerteng menta lada ki dan hakani ke pos ngo bakin up bakin shimi kini ki program ki jomki lada ki dan rung kerpat ya lada don ki bahi yang basam ki men ki parala ni ki ba itu ikini in sababan penshim lai kini ki program i ban recordor kharbani Imes pentingan lang siang long, Imes Paris Mukhem, bat I Daniel Saukumi. To kani pat kalong ke program nak benta la shem tiyo, kata khat pratrik banai basau ajar puai. Ngin yo no ilam na I chairperson, I no ilam jingruai, na I ladiang huns imli, I organist na I dameshwa lalu, I nong polis sedang na I wanda pi suting, I nong duai na I Persis Mukhem, bat I nong kren na I Mesteri Renja. Ngan ong ya sahisin in yo no yalam na i chairperson in no yalam jingruai na i ladiang huns imli i organist na I dameshwa lalu inong plis dang na I wanda pi suting inong duai na I perses mukhem bat inong kren na I mes teli renja ini kilong gijing bena boleh sebut Tong ni long boleh jing tuai. Au boleh bu khapa jungi ba peneng sesin pat try ngi ngo jing ton kat ke jang me bat ngi we pi we. Adu ba me melak pelak yang ikat ni bangin wan ban dem ban syakri ningkong e ari yang bu ke jang me kom ki hap kena ki barit. Atrai jisu tu nang kerku ma me ke jing seng kena ani ko balang moro. Makanang roy ke jing don jang ki khot ke jang ka bat kom juru kham tam ke jing long ban siam ban iit bat ban syakri ka kerteng ke bu ke jang me. Iwan Ahmad Jami atrai jisu ban wan bu Ahmad Jami kini jing ai ki barit ki jongi kerkui ki ki ano syakapla syakam ka jong me nang kerkui ki jing puli ki jongki kam ka jam wat kom juru I me pai jongi nang pendapan biang mami atrai jisu yang I we pi we ki jing ton kam ki jongi ki ba man la kasngi na ba metip khambha atrai jisu ki jing ton kam ki jongi tu don rekat atrai jisu ni ka por ringkat ba isyakri jong me ban sami khubur khtin belai ki jong me bagi aka ru ka ba insam ba ni nak sentur ke jong I tarai kan long ke aka balak pen persap men sim tu men sim ba khu jong me to sngo tarai jisu ini jing duai jing khat kapat ke jong ni na begini baru ngo dan pan keteng jisu long pen em amen Ngapen pau ka jing sngongu ya I Mr. Daman Renja I balabu hau blay ki jing duai ban pen kentang ya ki tu ki jing aingu kumju ru I general secretary bala a ya ka tu ka jing pen bena
Bat ngapen pauru ka jing sungu ki parasam la ki bala le ya ka tu ka registration haswa bangin rungkum ni shaka yeng mani tu ublei un kurku ya pi iwei pa pi yo pan pendap ela ka jong ka benta. Bat menta ngin yo snow na pat ya ka ketien ka jong ublei ya ka kubor hakani ka step lingba iwei na kirang ba jong ka balang bat ita ilong i Mr. B1 yang nganget babaro na pi itu i Mr. B1 yang. Bat ba ni ai kublai ya pi ya ka jingdan lem dan ringkat ka jong pi ha kani ka step bat ngit scam ba ka kubor ka bapin ai hangi ha kani ka step kan long ka jingkur ku na ka benta jongi kum ki hep khna bat ngin sha skor ba iba idan ban keran ayu hangi ha kani ka step ti kum ka jing pen kre ngin ya rwai ka jing rwai ka balai pho khandai ka jing rwai ka balai pho khandai ka boong Bible banga iet ka long ka ktien ublay ka yalap yu Jesu nong pen im ka perthai ka Bible banga iet ka Bible ka long ka ktien ublay baro lai tli ki dekat bat ka chorus ka jingruai ka balai po khandai. Bible banga iit kalong kaktin ulay kaya love you Jesus nong pen im ka perthai ka Bible banga iit ka Bible ka long kaktin ublay shem ruha ka Bible ka jing it ba Bayu kun uaiti yang iban pen ma ka Bible banga iit ka Bible ka long kaktin ublay Bible banga iit ngan ko ngutang yaka kan salom kasyaran ban yalam be yana ka Bible banga iit ka Bible ka long kaktin ublay chairperson ibu alam ya kena kerja seng kena step teman pesan ki orang bak balang ki nukit kam jong ka je seng kena bat yapi ki hab ki baret ibu baro ngai kublai hak ne por hak teng ke jong turai bat numpe mbe jong Jesus Christ ka pendap ingat ka mesim ke jong sokmen bani ep hadukat ni pi it ban syakri ublai piawan
ban hero ban penun borom ya kateng kejung blay ha keje seng khna kumni man ka step ban anget ba blay unisnei unialam mi phi UAP iway ba pinang san ha kajing yu blay pinang san ha ka met kajong phi bat kham tam ru ha kajing long men sem ba pinang la ban syakri kham ha shu yu blay lung ba kisngi kipor kim bandang wan kat ba pinang san halakasngi hakji imane perthai ti kabenta ya kaba lasyo jumut inga haba ngelayo ke program bangadai ban yang hakan kapor ban keren ya kaktian ublai ban sam ke kubor jo kaktian ublai lembat phi kalasat ke jumut ke perkhat ke jonga sya kawai kabenta ya kaba ngila ban lap na ka kitab Proverb kelenong kabalai phau kadkhot kabar husau hadu kabar phra ka kitab Proverb kelenong kabalai phau kadkhot kabar husau hadu kabar phra bat ki kentien ki ongkum ni don sau teli ki barit ha ka khandau hanrai ki long ki bastat shikadai ki dikhiu kimlong ki briu ki baklain penban ki krek lupa ialah kejingba meliur kebaar ki herak kilong tang ki pat telot penban ki thau ialah ki yeng ha ki mau siang kebalai ki puj kimdon usiem penban ki ya lek mi baro ha ki kenhon bat kabasau unyang bisya obat dalaki ti bat udon ha ki yeng siem kini ki bentai ya kabangin yo ya kabani keren lengba jong kene kepor haswa ya kabangin seyo ban ya puson ni kini bentang ni lek khamar ublai ki jing tuai ting ni tuai ublai ku pa jing wa beneng hiwan ni kaban ai ngo e me ko trai nama ka jing yalam ka jing dorang kat ka jong mengi lengba jong kini ki sngi ki por hoi kerpang lengba jong kini ka met ublai ha ka bam lari mela sumaringi ko trai bat mela penyo pat ngi kum kini kala ublai kum ki khon khna ya kabangin don ha ka yeng ka bakantang ka jong me ban syakri pendon burom ya keteng ka im ka jome hidwai tu yalam yangi ko trai lemba jong ka jing syakri kerpang ilau jong syakri ubat lot oblai bang yeng kan ka por ban phlai ka jing sisa tien ka jome ngalong tong briu ubat lot bumdon ni iru em hang ngai scam ko karat ba me hi men pensyai ba me hi ko trai men kran po ka donot jing iwai ba ka tien ka im ka jome ko trai kan yo jaka po jungi ban bang nang la ro ko trai ban ye pusan ban langsung tho janai ko trai ya kecing sisa ki badon po jongka kerku sahi siang le kapor ni IT sang diblei badon bor ki jongba sengo yingi blei ma bro ki pop muktung jisu amen ngam la klemda penpa ro kejing sungu yu blei nomor kan kalat kabla penyo hanga berkum juro ya ka program komiti kabala ibet ya kaban ai pentalem ya kabangan yo ban ya keren ya ka ktin kejung ublai lembat phi hakani kapor tung ini pek no kana banam slam ya kini ki sautli kita ki baret ki badon hak khandau ki jing thau ki bujung ublai ki badon hak khandau sautli ki baret rai watla ki long ki baret penban ki long ki bastat ya kani ki jing kani ka proverb syapang jong kani ka benta latho omdei du Solomon mo bunsing yetep ba ya ka proverb ni jong ka proverb Solomon hanrei ya kan ka benta latho da uta agur imta tip ha u ai tau agur ring ngai ba di urustat ubaim ha ka por jong Solomon uniu akur ka tien ka jong ublai proverb kelong ka balai pho ka yetho ba di ukhon jong ujake but ulong hau itial bat u itial bat u ukal uni ubriu hinget ba ulong uriu sempang wat la ukamila de ba umri ubriu bastat rai kijing tho kijing u ngisung tho ba kilong kijing mentoy ki badon jimut sibon pha bat kilong kijing hikai na ka benta jonga jing phi iwai pi iwai tungini pek ikini ki sautli kini ki sautli ya ki ba u akur ulatho ba kilong ki baret rai kilong ki basta kaban kong ini pek ya kidikhiu mo
wakor ong ba ki dikiu kim long ki beriu ki baklan penban ki krek lupa ya ke jingbam meliur barok nangi ngitip ki dikiu dai barok nangi le ji itu am ki dikiu le ji am ki dikiu ki long ki kenja jing tau ki baret ki bangila bani i hakendo ngila bani i baki par wat haying ro ki rong haying ro dai ki dikiu ki ju ki bon bah ki don haman ki jaka ki dikiu but lai thu yang i ba kini ki dikiu kiriu start kiri wat benya ki ong ba ki don kumba khat ar hajar jaj ki dikiu hak perthai ki don ki baret bah ki don ki ba khamhe ki don ki barong saw ki don ki barong yong bat kunta terdai kita kalau ke jinglong jung ki dikiu but ki don ki dikiu ki ong ba ki long ki basir khairo ki don kita ki dikiu po Australia ki ong ba ki de kita ki bulldog an ki ong ba ki de ki dikiu ki basir khai ba but kini ki dikiu kat kum ki jing yatho ki ong ba ki ladon ki por ba ki peniap bat ki berioro kita dikiu ki don ki beriu ki blayap ha kini ki dikiu but la ong ba la antan ba ki jing don ju ki dikiu hak perthai kinawat benya kan ki ong ba ki jing don ju ki dikiu perthai kalong ba ki arkat wi ubreu bat sipau lak deli ki dikiu ki ong ba wi ubreu wi arkat bat sipau lak deli ki dikiu ya ki jing don hene perthai bat ki don ki ong ba la da thau ya ki jing khia ju ki dikiu bat jung ki breu la khia ki dikiu ki ong na ki kam khia ki dikiu sebab ke dai man ong bu kam khia u dikiu bu breu hari kiri wat benya ki ong kumta but ni jutip baki di dikiu ki long kita ki jat jing thau ki ba smart bah dai ki dikiu si em ki dikiu kim ju song kai ki dikiu se ya cherum seneng ki ya cherum seneng ki sange tang haba kilap yaki jingbam dai but uni Solomon Solomon ro upen kan mau hakani ka ju hi ka kitab proverb nong ka ban reu ka ban reu wong khime alhia wong pej yu dikiu but long basta ki dikiu ki long ki jaj jing thau ki basta ki long ki jaj jing thau ki baye iwei but ki trilang benirap iwei nakam ta iwei pat ki dikiu laong ba ki ju 3 minut ha kapor liur ke kapor ka ba ki dikiu ki ju smart ha bantrai ki ju yami da kenhon banwat jingbam but ha kapor mentlang pada ki dikiu kim jule ai ki dikiu mentlang kim jule ai imat ba ke kapor kret na tharai but ki dikiu tip ki snam kim don ma se ki kret tagada kum ju kami portlang ke kapor baki kin syong kin re bat bakin subam yo to ke jingbam ki bala alumba ro siliur kata kalong ke jinglong jong ki niki dikiu but uni akur wi kayengi ba ngidei ban long kum kini ki dikiu bang ngidei ban long kum ki dikiu ki ini ki 3 minut ha kapor liur na kapenta kapor tlang bakin bam ha kapor tlang kilum ke jing bam por liur bakin bam ha kapor tlang kajing im ke jong di khiu ka long ba kin pen kre na ka benta ka wai pat kapor nomor kitip ba kapor tlang long kapor ka ba yaki nomor kata kila lum lupa ha kapor liur kani ke akor hikai kani ke hikai ke ju akor ka pen kan mau yangi bangi kum ki breu ni de pen kre lupa dei nam ta kani ka jing im ka bang im dei tang nam ta kani ka jing im ka bang im ta hari bangin pen kre lupa na kam ta ka jing im ka ban sawan dai kum ki breu ka tin ublei ki tho yangi ba nginum imsa hne ka perthai bat ngitip ru bakalong kum ta dai ni si iru bakalong kum ta ba ka jing im jungi kam dei ban kot tang hne ka perthai harai ba in pen kre na kam ta ka jing im ka ban sawan
bat kajing pen krek kajongi kum ki bangai kum ki khon Kristan kalong ba ngin yo ban syong rengkat bat ujisu habeneng dai kata kalong kajing pen krek kajongi ini banong ki ba start dai bangin pen krek dai bangin im tang na ka benta menta hare bangin pen krek na ta kajing im kajongi ka ban sawan ya ka bangin yo ban syem rengkat bat ujisu namar kata ngi di banong ki ba smart ngi ban smart ha ka ban syakri ublai ban wan tista ha ka yeng kejung ublai ban ngi de ru ban long ki ba smart ha ka ban 3 minit ha ka ban 3 minit ban syakri ublai ha ki por baro la ka long ha yeng ha sem jungi la ki long ha ki school ki jungi la ka long ha kini ki benta ngi de ban long ki ba smart na ka benta ka burom kejung ublai ini pai pada sekiwai pada kijing tau kaba u akur u yatho ba kita kilong ki herax wong kilong tang ki pat telot penban kita wela ki yeng haki mau siang ki kini ki herax yatho ba ki de kita ki kenja khnai ki ba he ki ba kham he kim de kum tu ki khnai ki bang si ingi hare kilong ki kenja khnai ki ba kham he bat kini ki herax ki yasrim dor pindapai bahai ki pindapai yasrim dor kum ki kenjas sniang kilong kum kenjas sniang kador joki kum tu ki sniang ki baret kidon usnyu berben bat leitho ingi baki kia kum pasau san kilo iwei bat kini kidon bahai ki tan Middle East bat South Africa siktu ki tan Middle East ki tan Arab bat South Africa kiong ba kini ki bon bahai ki im da ka baki bam ki sladeng ki plang bat ki kenjakan bat kini ki herax kimju imarwai rai ki imru arkat bat la ka kenhon ka ba ki don ki kenhon ki ba nadu shpautali hadu parpautali kata kalong ka rukom long jong kini ki herax bat leitho ingi ba ki don ki noshun ki jong ki baju mut ban wan kem ki ban bam yaki kita kilong kum using kum ukla kum ki mersiang kum ki kleng ki pukni kita kilong ki notion ki ba ki jumut ban kem yakini ki herax but letho ingi ba ki herax ki ju im ki ju sa ki ju syong ki ju sna ki ying ki jong ki de hamadan harai ki sna ki ying jong ki ha khap jong ki mau siang ta kalong ke jinglong jong ki herax kisna ki jong ki ha khap jong ki mau siang khnang ba kini yo ban re na kini ki nong shon ki jong ki khnang ba kini ki nong shon ki jong ki kinu mala ban kem ki kilong ki bastat mo kini ki herax kilong ki bastat kisung tho ila ke jong ki jing telot kisung tho banginom la ban yele do uban using lawan ukla la kawan kapukni lawan kling nginom la ban yele ki nomor kata nomor kisung tho ba kilong ki batlot kisna ya ke yeng ki joki ha khap ki musiang khnang ba haba kiwan kinyo ban re hangta kata kalong ke jinglong jong kini ki herax but kini ki herax ru ki a ki ji ka yengi mo kini ki herax ki a ki ji ka yengi ba ngiro ngide pas tho ba ngilong tang ki beri ki batlot mo ngide pas tho ba ngilong tang ki beri ki batlot him don bor eru em na de but ngide ban kan mau bangi ngidon nongsion kumodon kini herax pitip manu nongsion jongi manu nongsion jongi sultan dai nongsion jongi udik sultan but uni sultan uyale ban penjot no ya kajing im ke jongi Harengi angu yu ublai ba ngidon ya ublai jongi ubalong mau uta mau siang ubalong mau uta ujakare na kebenta kajing im kejonga kejong pi mo ublai jongi udebet hasam kebanyu pawai kedekot kebalai ong ba ulong mau uta mau siang jonga bat kejakare jonga kata kalong kejing hikai kebangiyo lengba jong kajing im jong kini ki herax
Nang ta segiwe pada kijat jing tau, ya kiba uni u agur u yatho, kadai syapang kita kiput. U agur ong ba kiput kimdon usiem, penban kia lek mi baro ha kikenhon. Kini ki put kilong kikenjak kenyang, mo kiba kenti, kiba don haki, kiba jubam, kiba don hamadan, banbam ya ki sela, banbam ya ki plang bat kumta terter. But dang mencim senem kan, dai hak tu ki por lockdown akan mau, kedon kawai ke jingjia, syakita North India, sya Rajasthan, sya Punjab, kumta terter, wat syadus Delhi ro, ba kiwan kini ki put, ki polak teli, kiwan hair ki polak teli, kiwan Pakistan, bat kiwan syakita North India, bat layatho ba habaki dem maki, umpau su udeng. Kiwan ki bam lot ki sla jong ki deng, ki bam lot ki sla jong ki jing thong jing tep. Pini i ki breu ha ki jaka ba teng ba ki haban khat de ki belsharu itu ki poj hadok kata ka jing bon. But lai thu ingi ro ni kan mau ba ha ka tu ka por men ba Moses ngatara pi kan mau ulai ban ya keren bat usim haroma ban pelaj no ya ki kon Israel na ka jing lo mrau ka Egypt usim haro simla sya ku Israel ban lej dai bat kerja kawi kasien ha ka ba kin ublai ula penmi ikini ki puj hari Egypt bat kini kila bam dot ki jing thung jing tep baro ban long ka jing lese ka jing sneng na ka mrau haro bu de ban pelaj no ya ki kon Israel. Kini ki poj une usim akur u yatho yangi ba wat laki ya kum ta kan hon penban om kim don siem om don lidar deng jongki om don unu ban ong ki ya yelek chata hare kadi ke jinglong ke jongki bakin ya suthu jingmut bakin ya terilang haba iwei ar ki sedang ban her barok ki herlang kata kalong ke jinglong jongki poj bat kata ka jinglong ka jongki ka warra ya kata ka jing ya teli mo ka warra ya ka jing ya teli wat la kim don unong secara pada jongki uban lese uban ai uban yalam yaki uban ai jingmut yaki penban kini ki ya teli ban long kawai but kini ki lemba jong kini ke jing hikai ka ba u akur u ai lemba jong kini ki jing thau ki barit lemba jong kini ki poj ka hikai ru yangi bangin long ki ba yeteli lang ka wei ban yetri lang mo ban yetri lang ban so lang ka wei kam tam ha ka ba ngi mani ngi syakri ye ublei kumbang hilong kumni bangin long ka wei ha ka jing syakri ku jung ye ublei bangin long kawai ha ka jing ya ha ka jing suthu jing mod bat bangin long kawai na ka benta ka burom ka jong ublei kum ki khon hep ngi pen pau ya ka jing long ngi pen pau ya ka burom ka jong ublei habangi ngi ya long lang kawai ha ka ban syakri ya ka keteng ka jong ublei kita kilong ka jing hikai ki ba u akor u hikai yang i lengba jong kini kipoj. Nah ta ui pada u jing thau u baret u bakado u ba u akur u hikai yang i u dei sepang uni unyang bisya. Mo sepang uni unyang bisya. Wakur ong ba unyang bisya ubat lagi kiti bat udon haki jing sem. Pila ju i nyang bisya. Uni unyang bisya u ba u akur u hikai yang i kan u dei tu u ngicu ong unyang abyeng. Mo ngisi i hasad menmiet set par hasad janman kawai pa kawai ka yeng don baik uni ujat kenyang uni unyang abyeng uni uset smart ban mi hakapon menmiet ma smart ban mi hakapon menmiet meski utia hari menmiet ujumi but bon nangi le sing ji i u but bon ngiti ro i u ki babon ni kendi i upar kum tu
kibun kisep tieng, kibun kilenyar habaki iu. Dei, bat u aku ruang ba uni ulong uwei na kijajing tau ki bastad. Upar lagi ti bat udon lagi yesem. Uni ka bakam kerpang sipang ju uni unyang besyak kan unyang abieng kalong ba udon ki ti ki baklan ki kijat ki baklan ba. Bat ka jiglong kerpang ki ju ki kijat ka penla yu ba unpar wat sisya sat mo. Wat syasat ula banpar, dah kepasu sedien kum tu. Umarek syasat ro. Ulong berpelah duk kata-kata, jeng tahu berkerpang jung belai. Kumbang long pi ba kini kilong kijat jeng tahu, uni yang besar, yang abiang ulong jeng tahu, uba ima kador, wat banpet yu. Uba barok kamtam ki kumapi ken arit piate yang bahayu. Umdan kanu ke jeng itenat. Hendrai uni pinlap wat hayang seim ro. Pinlap yu wat hayang seim ro. Pinumla lei yu. Haki yeng pakidulan. Pinlap baik udon uni unyang abieng. But lembah jong uni ujat kenyang. Uni akur ukwa ingi ban hikai. Ban hikai yang ayapi ba ban penkemau ba ngiruk ngilong ki bas niudur. Boleh bangin seniudur, nomor kapop, kapenlong, yang i bangin seniudur. Kapop, kapenlong yang i bangin seniudur, henrai ladang ilong ki bastad kan, ngilong ki babhabreu. Ladang ilong ki bastad, ngilong ki babhabreu. Hakan ukur kom ngi stad, nomor ba, kajing stad kajungi umdai bangin stad nalade, harai dai nomor ba, ngi IT yelade hau jisu. Dai, ladangi IT yelade hau jisu, kesnam ujisu kalong kabor nam tajungi. Dai, ban penkhoi ya kita kijinglong tenget jungi barok par. Bad kesnam ujisu kepenla ru yangi ya kaba ngin yo ya ka hok bangin don hakayeng kejong usim kisim utara kitrai. Kum utu unyang abieng ngiru ngindon ya kahok kum dak senam ke Yesus Kristus dak jing sat ke Yesus Kristus yang iwai inla ban yo ya ka kahok bandon ha ka ying sim ke jong usim kisim bat utrai kitrai bat kata kalong ha beneng kini kilong kita kisau teli kijat jing tau kibarit kiba uni akur uhikai nakam tajungi kibalong kanuksa kaba kilong maki kita kirul model bangidai ban bot nak benta jongki mo kilong ban maki kum kita kenja role model nam tajungi bangi ngide ban long kiba smart kum kidikeu bangidai ban long kiba smart kum kidikeu ban pen krek lupa na ka benta kapor ka ban sawan ngidai ro ban long kita ki hierarchs kiban skuto ya kijinglong telat ban kibangi dai ban penkre ba ban don berbor hasenda jong uji sukres ubalong umau siang juga jim kejongi nang ta ngi ban long ro kum kini kipoj ha kabangi ni long kawai ha kaban trei na kabenta kaburom kejong ublai bat bangin long ro kum kini kinyang sya kum ni unyang abieng na kabenta bangin yo ya kajing penim kejong ublai langilong kiba sniudur harukat nuro harai da kajing start kejungi habangi syane ahu ublai habangi ngej ahu Yesus Kristus un ai ngi takahok usaj yangi bangilong kiba habre bangilong kiba Vietnam bandon hakayeng kejong Yesus Kristus habeneng junom la junom tu ublai un kerku ini jislong ibarat leng baju kan kapor bangengej skem bangalong kajing kerku na kabenta jungilang iwei baro tu blai un kerkhun ta kaburam ko jong u amen tungin ne dwai u blai pa jungi ba beneng sai sin wan ban pau kumni ko trai kmat ka khet ka ji snei ka jome ban ai ngu ime ko trai namar kini ki ko trai ya ka bangile yo ya ka ban pendep kerpang ko trai namar kan ka tin ka ba im ko jome ngi skem ko trai ba mehi mention sharp ki benta ya ka bangile yo ban pen sngau ha ka por ba kinda long sisa ko trai kajing hikai na kamta kajing im jungilang iwei baro bangit skem ba
kaktiin ka ba im ka chong me kanang yo jaka hapo ki nuot ba ki man sim jongi tanai bi itu lam yangi ablai lempa chong ka sngi ro ki ji sakri ka bangi de pan pendap bat ya ka pakan dalong sisa ko trai lam ta ka buram ka chong me ba kan no ka jing kar khulang yangi we pi we sngo yangi ko trai ma ir ki pop bon mak tung ji sungi dwai amen. Ayo ibu pilai ngap bat syashkor bha yang tu ka kubur hakani ka step bat lai tu khana ru syapang sau jat ki jat jing thau dai pios ngo kat nu teli sau dai ya tu khana syapang jong nu bening kong ha ho syapang du kiu dai bari ong bangi di ban smart kum ki du kiu nang ta Baar, sepang tau herak semua, tinang tau balai, kiai, mios ngau, ki put day, basau di kiai, basau, nyang besar. Playas ngap bat syashkor bha bat kidan lalaki jong ki jing hikai habai dei bat kitu ki jat jing thau kublai shibun ba na ka benta ka kubor ka ba koridor ka ba piwan ra ha ka ni ka step ngaru ngayoi ka jing hikai ka ba koridor ling ba tu ka kubor ka ba pi a ha ka ni ka step ba ngai scam ru ba pinang yoi ka met ka phat ka ba koi ka ba khia tu blai un kurkhuru ya ka yeng ka sam ka jong pi un kurkhuru ya pi ba pinang la ban shakri ya ka kam ka jong ukan rat hala ka jong ka balang Barang apan pauru ke jing ngongu ya i organis i Mr. Philbon nong siet bari nong elam jing rai i Mr. Meban Ricky Walang batu blai un kurkuru ya ke jing im ke jong pi bat ngapan pauru ke jing ngongu ya ki para samla ki baring ya kani ke program jo ke jeseng kena ha kani ke step bat banla ru ban pelaj ha ke YouTube channel jong ke balang Presbyterian Mauro bat ublai undan lem dan ringkat iki baro ki bangila yo ban pendap ha kani ke step bat ngin penwai no ru ya kani ke jing seng ke jongi ha kani ke step bat ngin ruai ke jing ruai ke basau pau kendai na kot jing ruai kena red Bat hadian kata ngakerpat ya i pembesan Dr. Ola Marib in sngub ha ban pelat ya kajing kurku penwai. Kajing ruai ke basau pau kendai ke boong ngilong ki kena baret kum ki keluar ngi tingshan hap deng jing dom jong kamit krek ngiyai tingshan. Tingshan kum ki keluar ret ha beneng man laki por ngiyai tingshan jing sok jing kemen keleng. Berasal tuli ki dekat bat ke chorus ka jing ruai ke balai pau kendai. Masau pau kendai. Ilong ki ken na baren kum ki klur ngi ting shan hap deng jing dum jong kamin krep ni ai ting shan kum ki kloret hap neng man lagi por ni ai ting shan jing sok jing men keleng krep kum ba ki klur kat basyat bian ki pen Irungen nang yai ting shan gat shabangi nang len ting shan kum ki kloret habneng man lagi por ngi yai ting shan Jing sok jing men geleng kum ki kloret hasun bneng
langit rehelekai barabor ngen yai ting shan cha jing sniu ngen ampai ting shan cùng đi gloret habneng man la ki por ngi yai ting shan jing sok jing men geleng Hosana jam Hosana ya utrai ngen ya ro Ngilong mau kodol ukres jing men gibil baro ting shan cùng ki khuret habneng man lagi por ngi yai ting shan jeng sok jing men geleng Bata kabawai no jeng no kapor ke jinge shambat yang jongi kon hap ke berit lang bang ning seng na lam no kapor ngai ngoi me ko kan rat melong lam berkat bat ngi me yalam meptin meri mesumaringi ngi duai ngi kerpad isnei ko kan rat ban pediang ke barok ki bangi la pendap ke jing ruai yarok ke bami na gidono ji kon hap ke berit jing pule bat chach ko ri ke tin ke ba embat ke badan bor ke joma Kijing ruai ki batlot ngi la buak khmat jama ablai kham tam ka khubor ka tin jong me ke binglo sngau long ba shukri jong me ko trai ka bahi kai yang i ke ba bha kum ki khon hap kristan ngi de ban ya aslang ka perthai isnei ko kanat ban priang ke barok la pendap baru ban ngi ker pa da sai ban plai ngi ringkat ba ke jing khu ba kan sai tam ki jong me to da adu ke jing ai ka ba dap yang dap ker hayu trai nong pni mujus kris Kajing ijba kabamayan kabapala kajong bleu kpa ban bom jukut lem rusla batyang kajing pachai bor kajing thau thamai kabano man sim ba khoi kini kajing kar khu lai uai blei chong sabangi kom kyun hap ki baret kin chong sabat ki wai pat ki prakhna jingi badon ki sam jong ki marubat ki bangai saudong ki perthai ki badam bat chakriyo blei ba em manta chata ba bom jukut ru amen